Nakaliang jonga bat ka parti UDP nga ay kublay sibun ya kinong yalam jong gani kisnong ki rang ba snong ki assistant rang ba snong ki secretary snong i assistant secretary iba yalam yi gani meeting iba droy ibe don lang bat ya pi baro ki long kme ki long pa ki khun samla ber ge bare nga ai khub le ye pi iwe pe we baro ka parti UDP ka pha ye ka jing khub le sha ka dong yo shlong sha ka snong yo shlong kadon ya kadau namar ba dei na kanigasnong nila ban yo candidate uba bet uba biang hakaran yang hakaran yot hakajing start hakajing shampang ngam tip hangni fitip langa kwa ban keren kumno nganang lada piong bangan keren da kajing keren no kabak hampan chong shit ngan per chong shit ngan la hanai lada piong ai ba kajing keren kan long kaban ya dei bat ka election ngan ai hanai habanga wan bat habanga shong ma perkat hang ni kat bangarang shong kawan kajing perkat hanga baka kabangan keren galong kaban ya dur bat kanik election MDC bat kanik jaka bat kanik dong ka than jong pijene ngam ju dei ubriu bo pendon kam ya ka kentien naga bible nama ladanga pendon kam ya ka kentien naga bible ha ka bakut ngakomong na benta ka buromu blai amen bi dei na kata kadau habang ayeng nga politics ngamju pendon kam ya gini kikentin nga snow tu hakanu ka bentangan pendon kam ya gini bat hakanu ka benta ngan pendon kam ya kawai ka benta ngawan hang ni om ban pen shongshit haka ba dei bat ka election MDC lane ha ba dei bat ka election ngawan hang ni ha ka dong yo shlong ha ka elaka light lengkot da ka jing smoke here ya ka imlang ka salang om tang ya ka lengkerem light kro henry nabenta ka jait benreu khasi jongi ngamdon ka jing kitle tang nabenta jonga marwei ngamdon kejingkit kle tang namenta ka snong jonga tang namenta ka ni constituency henry ngadon ye kejingkit kle namenta ujai benriu khasi ngapang gaman sim lada uweyud khot jong ka jai benriu khasi upang habai madeng rengkat idon hapreng jong ka jingpang ka jing sitom itang sudon ka jingpang la pentip senga ngadai manga uba sitom nengkong ngasyot kejing mut kejing perkat jonga ngampat ya thu hang nu igani ngaya thu hang ni menta ngatang sutep bai madengi pang arsi armit ngam nang yothia ngadon ha kejing pu perkat ha kejing puson kaban khia yanga ula deyu perlok ki kam ngila pentelun idang ya cekamat ngai kendu jing kaban khia hanga hadu ba ngangamat ye kejing pang handai ulai ubastan ye ngala pendam kejing duai ulai lam yang ngasasan ker ngasim dawai na san ker ngadi dawai na san ker nglayo ai kejing ko jing khia bat habai madengi layo pat sisisin ye kejing klain ngaru ngala kham klain
ngala khlain menta ngala long ngala bet ngala biang banket na benta jong ka party na benta jong ka jai penriu na benta jong ka dong ka than baru kowe namar kata habang awan hang ni ngong ngawan da kajing sngaukhia namar ka imlang ka salang ka benta ka bangakwa ban wanra hapreng jongpi kumbang akwa bang kumbang ong nakmat ngam kwa bangin ya lech ka election da kajing songshit hanrengin ya lech ka election banjit ya kinong mikmat daka lanti ka badai daka nongrem ka baskam bat ka banga kwa ban ong hapreng jongpi ban panshai hapreng jongpi kalong habang ijit ya kinong mikmat omdei bangin chule da ka bang election shit lengba ki bang yo ina ki social media hakini kisngi ki menta ngilabat hala ke jong kekti kat social media ngiyo i hakikot kubor ka ka bajia ya ka sandur ya ka taudur ka ka bajia ya ka sanshar ya ka khadar ngiyo i ya ka jing thiang ngiyo i ya ka jing bang bat ngiyo i ya ka hanga bat ka manga ngiyo i ya kabakat nga namar kata nga ong yipi ngimday banjit habang iwan siya kinong mikman ngimday banjit da kajing songsit lengba jong ki social media ngin mau bahaya gani ba utu ba piyo ilan ekato ka piyo i hapo jong ka social media onum la da lelai ruem ban wan ban tuklalem na bertaju kalen kerem lakro la ban snow to ai ruem ya karu kombat kenda wat siap jongi hapo jong kane kad than kadong ka jongi la ban snow to hado kanno karu kom khenjat khenkur ka jong phi hangni Day namar kata ngong day kini ki henreungot ki kandidat ki bawan ban pensai syafi ki badon kahok ban kit kli na benta jongpi bat nga efi jet na pedeng jong kini ki henreungot ki to ki bapio i has social media ki kot tanggato on dal kot election kitu kilakot kabenta kabaar habang ijit ngin jit ya kinong mikmat om da kajing syapan bi hakabor jong kapisa katengka namar bakabor jong kapisa kadai ka ningkong ka ba khmade na benta jong ikalong bakadai kanong syat kala kata kadai ka bor jong ka pisa bat ka balai ngimdei banjit yakin nong mikman da ka bor jong ka jingsha pen bor haba pijit yakin no kino mikman wat sha pen bor hanu hanuru lani da ka no ka jing pen bor Henry kay ka bang kwa ban yalam jingmot ban per snow to api POE ya kan ne kay jingjia POE ya ki ba pau ki ba jia lengba ki ne ki ski ki jongi ki ba menta habang ya pai shik election ki ba bon ki jingkular ki ba bon ki jing pensai ki ba bon ki jing keno ki ba bon ki jing kento Henry tangga way kabang akwa ban ya tu ibi kini lightly ki mau bersiu kiri ban don hawa pilai ban jet ya kinong mikman hawa pilai ban jet ya kinong mikman lek ban jet ya kini ki lightly ki benta ka beningkong galong
lek ban jet da ka jing start ka jong pi ka jing start ka jong pi kabar ka banta lek ban jet da ka jing syampang jet yau nong mikmat da ka jing syampang kabar lai ka banta jet yau nong mikman da ka jing kit khle lada pi la pensiong nong rem yakin ne ki lai tli ki benta uta uba pi la jet uba long un nong job na benta jong pi on nam la aban set kala dal le ruem on nam la aban thok ya pi dal le ruem on nam la aban bam sap ban bam to namar pi la pensiong nong rem hakil lai teli ki benta lek banjit yakinong mikman da ka pensiong no rim halor kini ki benta kajing syampang omai manu manuru pinom la ma banyo nang nuru kadon halaga jong ka bor kajing syampang ka jong pi kajing start ka pi pule na kot kajing start kajing yo i lang ba ki social media kinnom yaram hendak kata kajing syampang ka badon hapo jong pi pin lek hang tai da kajing kit kle ka pi bangong jet da kajing kit kle wa pi jet da kajing kit kle pi perkhat ya ka menta pi perkhat ya ka lasai pi perkhat na menta kikor pi perkhat na menta ka snong pi perkhat na menta ka jaj mun riu hi barok away habang yong don kam da kajing kit kle day na kata kadaw haba pi jet ya kinong mikman lek da ka nong rim da ka lenti ka badai nakal yang jonga ku mujras ka tri jong ka party UDP habang awan bat habang ya kileng sodong jong ka constituency ho ngamla banwan tan sini baro ki meeting namar ngahap lek siapo nong scan constituency ngalai ban yaraham handre abang ya kileng saudong bat abang ipek ikiri ki siapo jong ki social media labon ki jingken tho baga party UDP kalong ka bakumta oh uba ulong uba kumta oh uta uba ulong uba kumta oh kata ka party kalong ka bakumta subon tanggi jingkeno ngiyos go hapo jong gijing pensai ki jong ki halaga jong gijing pensai oh kisim baka party jong ki way kalong ka bomlong ngalalong way na bala syahikai hai madang ringkan banum kentho yanu banum keren yanu handrai ban pensai laga jong kanong rim habang ayo ya kadega jingmot kibabon ki jing kentho handrai om don pat uta uba kentho judon ru em ban wan ai jingmot wan ai jingmot chua ken habang impriang ya kajing ai jingmot sa kentho pat handrai menta si sen rom pada jingmot kum non la balik kentho menta la banong ubar kat ubalong kum ta ubalong kum ni hatu pilai ai jingmot lada pimpat semlalong walala dep ban ai jingmot nai wat panom kentho namar ka jing kentho kade ki jing pen herdor ya ka cek ben riu ka jongi menta la nga kenno ya ka wei ka party ya ka wei pan nga ngok thu ikani lada nga kenno menta nga de UDP lada nga kenno ika NPP lada nga kentho ika WPP uta udon hang ni hi halai lengkot pi ngidai para beriu ngidai para kasih nginum dei ban kentho ngidai para senong para thau nginum dei ban ya kentho hanai ngidai ban ai jingmot lada PE baka UDP ka don ya kajing bakla ai jingmot
Mengau wahme, uwa fruston udah ke NPP, ngalalai banai jingmut, mana ketua gapor ban lockdown. Ngalalai banai jingmut. Om ban kentong, hendai kum kinong ai jingmut. Habangi perkat, na benta ka im gayap, jong kari berkecai ban riu. Namar kata, ngaong yepi. Ngila sei yau rang ba. Naka ni kadong naka than ke jong pi. Pi lamat menta. Lahan reusne mula long kumu MDC. Ngalamat yala diru haka jinglong MDC jongo. Na pamlom syarom. Hadin maula job. Don burang. Kanika report ke bang Aisyah pi kumu jenar sekretari. Habai madeng ila ong. Pek kanika skim kalapoi. Nila pendak. Haduk mentangan ya tu ya pi. Kawai pa kawai ke senong. Ngamtip seni seneng. Hendrai kabahap na pamlom syarom. Kabahap haka lengkedem laikro konstituensi. Na ka liang jong imadeng. Ila depan penkotlot ya kaskiem. Haka wai pa kawai ke senong. Ngasngau bakalalong ka burom ka bakraw. Yo MDC jongi. Ubalala ban pendap hok. Yala ka jong ka kamrang. To se sa shisin. To se sa shisin. Pi kinong syong sinong jong ka sinong. Ki para lok, ki para jor. Jong ni. Kat ba pila ban yadon. Kidang bon te ki kam. Ki bangin pendap hopok jong ka council. Kidang bon ki kam. Tu ai lat biang sa shisin. Wat ong bau madeng jukren. Hopok assembly. Kakti nom kren. Kakamula ngasyem kumus ketri jong ka party habang alay ban rong apod council ngalam ngaya kendo yiki kam ki bakraw ki ba uneu rang ba ulale le se pi bimla ban yatit yaka kam apod council rengan yathu yapi kani gawai udon yaka jingkit khle na benta ka ri bat ka chat ban ri Hakapor kabangi don hapo jongka isi jongka discouncil. Urang ba ulalong uwei unong ai jingmut. Habangin ya teingin ya tau ya ka kendon ya ki ain kiban ya dan na benta ka kendau ka siap na benta ka riti ka dustur ka jongi une ulalong uwei na pedeng jongki rangma. Unong ai jingmut. Ubala bit ubala biang. Bat ka baar ka bangasyan. Habai madeng ilong kumu MDC. Hakapor ka ba ka isi la yalam. Da ka UDP ka jing yalam jong ba atenyuel. Kala klem no. Imadeng ilong ubriu waskam kanong rim. Kumbalatay batay kirang baas kaman. Kawai ka bentapat ka bangalap. Yala di. Hadin ba iba titos ilayalam ya ka isi hapo dis council kalong ba uni urang ba ubang ilasay kumu MDC na kadega constituency ka jongi kalong hakadega por ngau scattering along madeng hakadega por pidai ban sim ya kadega lat ya kadega kumu bab day ban IEM mai jepi pidai ban sim mai ban yo IEM hakadega por kadai ge nyong madeng sigentin kadai ge nyong henry anda imadeng ilalai ban ya lum ban ya kenduk lang ban form ya ka isi ka ga bacia kila ya don kroi hang tu barok ki baya kwa syuki lada omai omla ban penhun yano kan khenra si khenra kata ka syuki ongi madeng rengkat MDC jong inang ne bahaba onai ya ka syuki ai bakan ne kan sa kan scam ga isi khnang mangila ban traikam ban im gari ban ka jaj ban riu ongi madeng yang bahame pikam I ya ka syuki ni ka ri ber ka chai ban riu na perkhat hangta kumu priu badon ya ka jingit kle kumang ong na beta kadong ka thain bat ka chai ban riu na haban perkhat ASEAN
habakon nga siem mai karai madang nga pediang ye kani kumba pi bikam iye jaga cai ban riu ban ye kasyuki ngaru nga haban pediang namar kata pilayo i om ka parti UDP jika jongi kamla ai hapo diskausir hanrai ha ka jing yalam joki rurang ba ha jing yalam jo ka parti UDP ye ka isi ngala shibon ki kam ngai baro piyo i larak cibon kin kena ya kajing sneo baro on kam yoi henry ya gababha syapo baro kinyon ngaong ha kajing yalam jong iba titos ke parti UDP ngila yo ban pas ya gawegan kaban ya dai ka kendau ka siap ka jongi kalong ka jing sngan ya ka kendau jo garaj ya ka kendau jong kahima ya ka kendau jo kisnong kitau ya ka kendau ka rigati ka jongi ha ka jing yalam jo ka parti UDP ngam da kwa ban jer thani gini ngimde ka parti ban da kwa burom ndrai bishari mapi hakini kisngi ka parti UDP kam shem lalai benyepi ngila donlang hapo jongga MDA government ka kentin tunum bos kadai tangga kentin biria handai kadai ka jingya trailang na benta ka bit ka biang jong upai ba na benta ka bit ka biang jong ka ri berkacai benriu shua bangan syong no tangkat ni madeng ngawan hang ni snong jong pi bat pi kinong syong snong jong madeng hagajing sisya kikun jong akilaya bot ilok jonga lakwa banawan handai ngong bakani ke jaka chene ka dega bakriam ngam tipru kanu waji ngan wan phai sheyeng namar a lai waji ngan poyeng man kamien ngong i ngan nang lai handai ka kantien kabana kaliang jonga bat ka yeng ka sem ka jonga ya phi madeng bat ya kani ka shnong ka thau hi barokawai ngalamat halabi bat ngilamat haka jim ga jongi haka jiya dei parallo ei madeng ya phi ngim don banai kaspa ka phau ngim don banai ngim don ei ban ong hakmat jong phi ngim don ei ban seu kliang nam ta jing kijing le bha jong phi baro tang ga donu bat kajing sianiha hapi da kamem sim kabas ngorit bat da kamem sim kabas ngokhia kum magal ong manga ka parti UDP ka yeng ka sem jonga ngim don ban ai ye phi madeng haba phi yang biang sa sisien ban yakun nam ta ka election MDC ngim don ei ban siu kliang nam ta ka jile bha jong phi baro ngim la shu ban klet madeng ya ka jing le bha ka jong phi ngim la shu ban klet dia ka dong yo shilong ka ba phi la sei yo ni rang ba khuble shibon kaburom galet chaka yeng ga sem jong madeng kaburom galet chaka shnong ga thao khuble shibon Kublai si hajarmu hagabom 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 ta kublai sibun ya orang ba ublai kijing bersai dengan ngapor mentah men isngau ru ya